Schwabangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Satang shisngi baka election commission kari India kala ai porman thap kertangi ki kertong hapo gejela kaban sakut no ha nyotrik urumpang araja apply kumbashi phongot ki kertong na riboy district na ki party baper kila dep ya kajing thap kertang mentak kesngi hakil khmat ki returning officer joko office deputy commissioner kari boy district kita ki kertong bla dep thap kertang mentak sengi ki kentup ya sangut ki kertong nak parti UDP bakan tup yu ba Merrill Bonds MLA kenong po uba bayu hunlang mokdo kertong na mau hati uba bat hok nong malik kertong ke UDP na jirang bat uba Sunshine Makri na Umsning constituency dilaingot ki kertong ke BJP bakan tup yu ba Shanbor Ramde na Umroy uba Dhurut Maja na Umsning bat Dr. Everest Mersing na mau hati Kiwe pat ki kertong blad deb ban thap kerteng ki kan thobi kong Evelyn Kharbani kertong ke HSBTP na Mauhati usamla baya tailang lapang kertong ke PDF na Umroy bat we kertong Shimet uba Osbert B Rinja ubanya khon na Mauhati constituency Constitution of India as by the law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the 11th Muslim ST Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. I, Shri Osbert Bhaktivedanta Lucha, have been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly. Do swear in the name of God solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. I, Shri Meral Bonsing, having been nominated as a candidate to fill the seat in Meghalaya District Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Shri Bayapurang have been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya District Assembly. Do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty of and integrity of India. Nominated as the candidate to fill the seat in the 11th Muslim Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. I, Dr. Everest Mersing, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya State Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India.
nominated the candidate fill the seat in Meghalaya State Legislative Assembly or Legislative Council. Do swear in the name of God, the sovereignty of whom that they will bear true faith and the allegiance to the Constitution of India by law established, and that they will uphold the sovereignty and the integrity of India. I, Shri Badhop Nomali, having been nominated as a candidate to fill a seat in the Meghalaya Legislative Assembly on Legislative Council, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and will be uphold sovereignty and integrity of India. Ngasngo ban aingo yoblay mula panla ban panpoy yangi hakane ka DC office ban fire ka nomination bat nga ai ka jing tip sha ki pat ba nong kerchan jong ka mahati constituency hi bro kawai banga hakane ka sngi ndru tarik ngala fire ka nomination bat nas chani scam ya ki pat ba nong thap bot jong ka mahati constituency bakin ai ka jing kerchan bangin poy show thong jong ka jing job bat ka jing job ka jonga kan de ka jing job jong ki pat ba nong song snong jong ka mahati constituency bat ka jing ele jonga ka election la arsin menta ngai ba kidang don ki jing duna hapo ka constituency mahati nakata kadaw ngawan biang sa sin banyakun ya kan election kum ka riu kan thai ngai ba bun ba ki jing duna hapo ka constituency bat ngakwa ru ban kan tiu no ya kini ki jing duna khamtam ya ka PHC kan tiu no sya ka CHC bat namenta ki youth ru baka don ka jing thrang ya nga bangan wanra ya ka ITI hapo mawati ka institute namenta ki khun samla bakin yo kam yo jam ban kin yo ka jing training hantai bat namenta ka umbam umdi ka surok bat kumta teter ki jing duna hapo mawati ngawan namenta ki paj ba ki pop siliang sam siliang ki beduk ki besok bat ka jing kerpat ka jonga ya ki paj ba jong ka mawati bat ya ki nong kersan jong ka SSPDP hi bro kawai ka Meghalaya kat bang ibu ya ki kandidat ban pendiang banyele ke election namar kane ka parti ki jongi ke ka parti ka bala rimtam na baro ki parti bat ka bala penyo ru ya ka jela Meghalaya lengba ka jing trai sitom jong mai shopping bat ki sipai om tang na po West Khasi Hill andrei wat na Ribhoi district Khasi Jantia Hill ru komjo bat ngakerpat dak jing sngoret ya ki pat ba to se pensalem ya kene ka parti ke jongi khnang ki bar na po na khnang ba na po bar jong ka state ke jongi ru kintip ba kene ka parti ka bi ya ka jaj ban riu bat ya ka ri Khasi Jantia ke jongi kong ngi pen pau jing songo yo blei wala yalam yang ilang baro bangila la ban poi ha kene ka jaka ka office jong deputy commissioner jong Ribhoi district ban file ke nomination naga khandai nongpo constituency apo Ribhoi district we ki jongi ai khulai lang gini ki rangba MDC jongi district president jongi ki khot baro jong ka district bat jong ka nongpo circle jong ka UDP bat ka jing thmu kumbang ilayo ban sakri hai gini san snem ki bala lej ka jing thmu golong ban kentiu ya ka nongpo constituency ya ka Ribhoi district ki baro kawi ha ka bangin tristom katwala bat ingin scam pada kejing yalam kejong boleh try kenran bat ki pajba jong gonong pok thon si ngin sa poi hau thong jong jing job bandang sakri khamba aki por ke banwan kejing kun election wi puwe wele ngilong confident bai ban job jadi ngi I bangi sania aki pajba jong gonong pok thon si ban pengchong nong rim aki kam ki banga kum sakri berit la persang ban trei aki di san stem dona ke bale om tang ya gonong pok thon si ya Ribhoi baro kawai bat ka jela bat ngi scam bagi pajba ke bedon burom jongka nongpo nosi kinsa ai ke jingkersan bangila ban poi sau thong jongka jingjok ki kamni ke bathmai bang UDP kampat jujob na nongpo konstitusi agi por ke bala dep ru kila jujob MDC election la jujob ding soburom agi por ke bala dep I mahe Dr. Didi Lapang ude MLA bola job pratli ke election but sau post nem ke thi ila sakri bat gajing sakri gajung I kum ubriu na khamban ya kani gajing sakri I kum ubriu ki pajba ki penjob na kapor sa kapor ta kani ke kentiru ngilong confident
bat ngi shania ya ki pa ba jong nong po kon si ba ki kam ki bang la persang ban tre ban syakri ingit scam bagi pa ba ki nom ino bat ngi kerpat hiru balong ba jong gani kapor sagi pa ba jong nong po kon si ban ailat biang sacisin bangin yo ban syakri khamban bagi don ki kam ki bang lala ban pendep bat ki dang don subun ki bang 4 la san snem gede kapor ka balengkot tenre ingit scam bagi ni kapor ka banwan ngin la ban syakri kamba Ni nga ngade try jong mo ti konstitusi. La khai nga sno mo rong. Tua ha ba po ka mo ti konstitusi. Kumta pe ka konstitusi la jong. Wa ban. Kente we ka konstitusi la jong. Nomor ba. Ina sadin bubun ki yang. Nor ta ka norim. Wan manile ko mo ti konstitusi. Kalau minta ka mo ti konstitusi ka dei. Kau ini konstitusi ka ba? Sadin tam. Ani pa ya hal sabdoro idon tang lai ligi PSC ada ngilade bandon ka CSC la kono no hom try pada mau di takdin hal yang sektor nah yang education ru as of now 4 don even one higher secondary school in Mahti Konstitusi wadon mentaro ke datang ko jong commission di home salai to ai sim badon kita ya bo pek pan yang ka communication nanti sengkian tu yang runa ki babon ki yang bon surok jongi di belajar lapar ada se we need a government policy on road sector how to restructure for roads in future ada hal yang kita ngorep dan kam sibon ya iban le nang tagi ngorep no ba kumba 70 to 80% kinong song jong mo ti si ki ngorep ang idan kam hi ban awle fegi mal ki ngorep ki ke mutu economy jong jela pai ba jong ka jerang constituency uladon kam ya MLA bala ban sim garai ngilaya sansnem da kita ki joint venture MLA la banong ti kimla umla ban simi ka barai ti kana habide ba ka jingnon kam ka jong pai ba bat kita kisin bapau menta ngilayo ka support ko biang na baro kinong sosnong jong ka jerang constituency kinong kursian kita jonga kinang ne hadu menta kimat bekongsan ka jerang constituency ka de ka rep karyang banang kong kabaar ka de ba habide ka border bat ka asam ka bingihap man bai haturkom ka ba kinong sosnong kinihun lang ngam idon ji khon ne ka jing le mentang i mengilek meroi ngi pan pau ka jing songo yo blai trai kan bala ai ngai ka met ka bokoi pikya ya ka ba nganyo ban simenta aga ne ka ji khon ne ka MLA na po umrai ka susi te kumba pila ai ngai ta ka jingli kalong sya ka jingli sunat ba ka ne ka khubor ka bangangan sa pensyai ka ne ka no phai singi ko menta kan lek ro sya keleng ki pai ba nong song jaka umroi konstitusi bat sya bro hiro ka pai juga beri new trap kai ka bla pelong inga kumwe ni samla rang ba ya ka bangan mi shikmat ha ka ne ka jinge khone ka ne ka MLA ka daw ba ka long ba ni i sibon ki ek jinge kham tam mala jer swa ka bai de hapo ka umroi konstitusi ha bai de ba umroi konstitusi kai ka ba la pelong inga ka bangan mi shikmat ha ka por ki bala dep ngalong tang umuri pai ba ngalak persang man trai kat bala Hendrai ngalong tang kumuri pak bang enam la man ai. Ti hendrai kabran kam yangi ya ka bangin wan second siapo ka Meghalaya Chief Assembly ya ka ba hangte ken nginyo ban ya tan ban ya khon ban ya tainya na ka banta ban yada ya grib ka jemreu bat ban wan ra ru ikino ki roi kapar hapo jong kamroi konstitusi kumang i hangte fitem ka umroi airport kana hapo kamroi konstitusi kadai jong ka central hendrai haduk menta kate ka umroi kadang long kumtu kumuculang bayar menta kami ba ikiung sono ki sama ki bede mendio kami jam hang te rukim yo hendrai la i pemban wan ki bro ki bra sabar hang te pok ka hang te umro airport nang ta larang i phai stage by de ka ICR hang te ka central hendrai ki pai ba jungi nang po umro konstitusi bat dikhasi kimyo ban rong kam hang te ka ICR hendrai li i de ki bar jelas sudah
tenrai komunang ikmat idon kam kan ye ban pej ekom kita ki aka borok kom ka jidon kam jong ki pai ba natala dingi phai seketika umroi containment karangmen ke bai khot ante ka jeka balawan ki sipai ngili ba ki sipai gila sang ban kentur pot akti ka jeka ka jungi menta ka tu ka pot jong ka tika rangmen jong ki sipai kala poi hadu ante po yo umroi hate ka sunong ante jungi te umroi nora Hindra hadu menta umdan bi ye kita ki aka borok khoi ki jing sa thampor ki jing sa le don bor ki balanang bon balanang jilai hapo jong ka jai benre ko jungi Tenrai kumbangi menta hapo emroi konsumsi. Lese habade bat kiwairo ki konsumsi. Ki jingmi jong ki hespa banwan ni kaban yesu menta hakani kamle. Kalong sya kumbangi ngi pai ba ngilade ki klik snyang ki klik dokha. Kita ki bangin susah tit kumar hangno. Tela ngi syatit. Hakita ki hespa lane dak tingka dak ki sebai rupa lane ngi syatit no. Kai kaban jai ka rib ka jai ber ko jingi. Tekane ka message kan le ru sya kita ki pai ba jong ko mulai khususi baki dei ban sutu ba yano bakin jet ba yano bakin pej ba haswa bakin nyon eta ka vote namar ka vote ka dei ka hok ka juki ya ka bakin hap ban dei tap hang te po polling station juki man ha ki polling station ka vote ka juki ka dei ka vote ka bokordor tengar ka pa iki ba shwa bakin Mikum gotong na parti BJP aku mulai konstitusi. Amarai I bubun nakalang tam nakikup silang bahangi ang tayo bubun gidig norat. Prapo persen gidig norat. Di nang tagadaw kabangami nakaparti BJP kabalawra siya gidig motoy. Wat kadaki ong makaparti balak kumay kapoka kumroy konstituensi juni. Nakalang jong kajingirap nakalang iskim ko kaya belawan kibun senen kibayo yang dika ngaru kami nakalang jong kinongrat along kup silang sem silang na koilan betul ta sakmat lakuta kabahagian untuk rak ikroy par namta kinongrat apo kadong ka konstitusi jong kumroy konstituensi akan ni kajian dia itu juga hak ini dipelai di beladet ngayu iba berkhoi kimen berkhoi kisubha bat kisultanat baniron rekat bat nga hapok ka parti BJP katau kalong bagi layo ay gajing matoy haki ni kisnam hamtam haki por coronavirus COVID-19 along kapor kabay gajing kardu bubun ni kilang haki marba amari bubun kilang ere ni sultanat banitu api kalong banakalang joko parti BJP kabala ay ki khaw bala ay ki umbam umbi bala ay ki gas hadu bala khaw mudi umbang mudi gas mudi bat hagbon kilang bumla berja keteng ni dei nak takdaw kami sakmat bangi bana kaliang kani sarkar kejong di berok sansulam ka khem dani ke jumatoy henry na ka parti na central berkhoi bawra na ka parti BJP hapo kejong dalam prime minister Narendra Modi ji kublai shibon na banta jong pi ki media bagi press ki balawan kane ke platform ka ba ngawan sakmat ngakwa ba kaba mat kaba nengkong kadai nak benta jong ki unemployed youth we need very skillful youth to be entrepreneurs de ka thong kaba khamat ngan bu ya ki khun samla ki ba don ka thong leng ba ka jing nang jing start jong ki but ki skill development ba pair ki ba ki don ki ba ka sarkar jong Narendra Modi kala ai sha ki khun samla ki ba don ka ta jing thrang kumka Didi JKU kereka way na ki platform haba baro ki jaj skill development training kila banai na kubenta ki young entrepreneurs ta katu kereka way ka bakila ai yanang ta ki MSME schemes ki ba pair ki ba ki samla jungi ki bala nang ki bala start ki ba donru ka thong ban yang la jong ki kijat ki ban phai si gine ki lat ki lenti ki ba ki ai ka mudra loan kadan haki lai benta ki ba kin ai na kubenta ki to ki ba qualify dia kata kereka way ke bang kwa bat kumu samla na kene ka dong bat ka thamri boy piu ihi bang idon kamhi utrai muluk utrai jaka uban long utau u nong elam lenti para samla te kane ka kenti nga join knang na kene ka parti bang yo but India needs a very young and dynamic leadership, especially Mauhati constituency te lada kinong Mauhati kioi kumayi uneu khna samla but bun ki samla ki ba klem kam klem jam hakane ka dong ka than jungi ngathrai ublain prasad mensim ha ki donut jungki ha ki jumut jung perkhat jungki namar kioi ya ki jing sa din jong ka dong ka than jungi ka ba ar pat ngakwa ka de na ka benta ka quality education ngalalong kumun nong hikai school kumbanga syai ong barbor a counselor, an academician,
nangta kumu way betray hakikam social work pan upgrade na kabenta ka quality education hakne ka jela Meghalaya jungi Hariboy but Giant Hills ngatrang dik ban ngayo ba ka quality education is first priority kabangindon kam an upgrade kam tame ka educational policy kaba kumbau Narendra Modi ulawan ra ya ka National Education Policy 2020 kabangidon kam siya ban adopt hakane ka dong kat hanjungi knang ba ki skill kabangidon we will go hand in hand with entrepreneurship and also with the skills that very much traditional ngidon kam ban carry on to move ahead apply kabang akwa plat kadai kene bakumbang iyo kine ki kun samlah ka dong kat hanjungi menta kilalong puat mapiru ki press ngayo ba pidon kalat kalenti bapin kamai jakpo let's say when Modi speaks digital India it really happens digital transactions digital way of doing things in a flash of seconds it can reach miles and thousands of miles in the world kane de revolution kabangidon kam in the minds of young people kabakilaban create jobs and opportunities kabasaw ngiyo hapo Mauhati constituency bar hakadong kathai Riboy jungi kijaka ban lek pekai lene jugokai tourism ngalalong kum u project facilitator jong ka not on map hapo Meghalaya ngakwa man ong ban pasyat baki kun samla ki bom yo kam yo jam habang iya hand in hand entrepreneurship nangta ka skill development kabangidon nangta digital kadai ke platform leng bag social media kumbang ong bangin kamai jakpo but kam tame tourism you should use properly kai hak platform ka ba kerpang moyambe udon Mauhati tu mau ngai ngut briu baki ong mo nangta kajaka ka ba don hak history manik raitong pe haba piyo kum kine kijaka ngidon kam set up ki museum lane kijaka ban wan penlong ki kum kita ki kitem menlong kijaka jgo kai perthai kibadon hapo constituency jungi hapo asno hathau jungi